Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kajing kharoi kinong tu hapo iau po hat kalanang jur kat banang mi kisngi. Ha ka ba menta ka setiap jonga khandai tarik urempang arjar arab saw. Ki polis ki baju para hiyodu ki liyo ban bat ya arngut ki briu ki balara ki white bala dep song hapo ka kot kubor ye ka bala suba baki dehi kinong tu. Kajing yo ban bat kini kinong tu kade hadian bagi pai ba nong chung yo ki yo i bat lap bagi ni ki briu ki ra ki white bala song bah ka kot kubor khnang ban lait na kajing yo i. Hadin ka jingo bat kini ki arngut kinong tu. Kelami ka jingan ya ka bajur ha pedeng ki pulit bat kini kinong tu arngut. Ha ka ba ki lapen ru bakim dei kinong tu Henry ki shuwan kai siyo. Klem da pen slam ki pulit seum kila ra no kini ki arngut ki suba nong tu nong klok pla Shalom ding jeri police station ban penlong ka jing toket.